Kane ka dei ka Batesi TV. Hynne ka sngi ka 2 tarik u Jymmang, ka kynhun jong ki nongshong shnong na ki san tylli ki shnong ba kynthup na ka shnong Mawiapbang, Rapleng, Mawber, Laitdiengsai bad ka shnong Jongksha, ki la wan poi sha kane ka nongbah Shillong ban synran ïa ki longkmie kiba la shah khot hajir ha ka ïing shari ban ai jubab ha khmat u nongbishar ha kaba ïadei bad ka jingujor jong ki pyrshah ïa ka branch manager jong ka Meghalaya Rural Bank Smit Branch, ka Kong A Kharmuti. Ka kynhun jong ki kynthei khyndiat taïew mynshuwa ki la ujor pyrshah ïa ka branch manager jong ka Meghalaya Rural Bank, nangta ïa ka Kong Timilda Pongrop bad ïa u rangbah shnong jong ka shnong Mawiapbang halor ka nongrim kaba ïadei bad ka kam pisa pilain bad ka Meghalaya Rural Bank, ha kaba la kular thok ïa ki paidbah ban pynïoh pisa ïa ki lyngba ka skim kaba la wan na ka sorkar pdeng lyngba u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. Hynne ka sngi palat 150 ngut ki longkmie na ki san tylli ki shnong ki la wan sha kane ka nongbah Shillong ban synran lem ïa ki longkmie kiba la shah khot hajir halor ka jingujor jong ki. Te haba nyngkong im u rangbah shnong wan ong ïa nga. Rangbah shnong ïa u? Rangbah shnong Kyrshit Nongrum, Mawiapbang. Te la wan ong ïa nga ba pynleh ïa ka kran ba dei ka jingai sngewbha u Myntri Rangbah ïa ki longïing kiba duk. Kumta nga pat ruh ha ka jingduk te nga pdeng kine, kata nga la kyllei kin. Dei ka kran ne dei ka ram ne? Ong u dei ka kran, dei ka ram. Lada dei ka ram te ing kit hei ma nga, ong kumta, ong uta u rangbah shnong. Te hadien nangta pat te la khot ïa nga ban leit sha Smit. Te la ïa leit sha Smit, phah sign ïa nga ta ka kot. Nga leit ban nang kot nang sla te nga ithuh kin phah sign ta ka kot. Te nga la sign. Te shuwa ban sign ruh na ka branch manager nga la kyllei. Nga la ong, peit madam, ïoh dei ka ram mo kane? Te kata ka branch manager ruh ka ong, em, ei, em dei ka ram, dei ka kran. Bad nangta nga la sign. Da la sign nangta te u rangbah shnong ïa nga la phah mih sha bar. Te ngam pat poi pyrkhat hi ruh ban ïoh ïa kata ka pisa kata ka sngi ba nga la sign ruh. Pynban da la ïakynduh uta surok, khot ïa nga ta dukan sha. La khot ta dukan sha pat la ai ïa nga ta pisa 10,000. Nga pat nga ai noh ïa uta u rangbah shnong kin 500 tyngka kum ka bai burom, kum ka bai pynleh jong u kin ïa nga. Sngewburom kin nga ai 500 tyngka ïa u. Bad hadien nangta la kut. Nangta da la hadien katto katne por pat te nga leit thiap pisa hapoh bank. Mih kin kata ka pisa 2 lak 50. Da la mih kata ka 2 lak 50, te nga la lyngngoh kin ba mih kata ka 2 lak 50. Kum la stiap biang nga leit kyllei kin sha ka branch manager. Peit madam, kane ka 2 lak 50 kaba mih ne hapoh passbook jong nga dei kaei kin mo? Nga bym ithuh re. Nga bym nang kot nang sla re. Ta ka ong kin ïa nga ne, oh, ba nga kum thoh bakla. Te la ong ko ba thoh bakla, la pom syndon ka da khulom te. La pom ka ïa kata ka 2 lak 50. Bad hadien nangta pat nga la ong kin ïa kane madam, peit nga te ka passbook ba shu pom kumne te nga i jaboh ma ban bat katei. Te ka ong, em, wat sngewpher re, ngan ai noh da kaba khuid. Te hadien katto katne, hadien ar sngi lai sngi nga ïohi kata ka passbook shata ba kan ai noh da kaba khuid. Tip ma, da la hadien katto katne nga la shim biang ïa kata ka passbook hadien ar sngi lai sngi. La poi sha ïing nga la nang mut beit ba dei ka passbook kaba la khuid hi kin ban ba nga la ïoh katei. Tip ma, da la ïakynduh kita, da la peit bha pat ta passbook im ka long rben kumto te. Ka long rben kata passbook. Dang la peit shata shapoh, nga peit kumto. Nga kum peit kumto. Tai u 2 lak 50 don shata shapoh. Te la tah ka da ka dynraid kumto shbak te. Da la tah da ka dynraid te. Da peit shata shapoh pat nang ei beit kine to 2 lak 50. Te da hadien katto katne pat kin da la ïakhih paidbah pat kumne. Te nga leit ïaleh lang kin ha kata ka 7 tarik shapoh Rural Bank. Te nga pynei kin ïa kane ïa ka passbook, da kyllei nga da ong nga ne, peit biliah mynshuwa ba phi la ong im ïa nga ban ai da kaba khuid ka passbook. Mynta pat biliah ba tah shi kumne kane ka passbook jong nga, kam nang kren shuh re. Ka shu sngap beit. Ta ba ngi ïa don ti lang ryngkat bad kine ka mut ngi kwah ba kine ki bor kiba halor kein ba kin sngew lem ïa ngi ki nongkyndong kiba duk ba kin ïarap lem khnang ba ngin lait na kine ki jingeh ba ngin shah kit ram namar ba ngi tip, ngi long kiba duk shaei kin ïoh ïa kata ka pisa ban siew ïa kata ka ram. Kwah bad ka jingdawa jong nga na ka liang ha kane ka por ka long na kum ka jingkyrpad ruh ba na ka liang jong ki bor kiba halor kiba dei peit ïa ka aiñ khamtam ba kin leh ïa kaba donkam kin khnang ba kine ki paidbah ki jong ngi kiba ngat ïa kine ki jingeh kin lait kin na kine ki jingeh namar ba kumba long mynta na ka daw jong kine ki jingshah ram jong ki kim lah shuh ban thiah Bun na pdeng jong ki ki ngat pang mynta sngi ruh ym lah ban ïa wan. Bun na pdeng jong ki la ïoh ka jingpang jingshitom, ban bam ban dih ruh ym lah shuh, ban leit trei leit ktah ruh ym lah shuh. Ka la buh ki jingeh kiba bun kein. Na kata ka daw na ka liang jong nga te nga shu kyntu beit ïa ki bor kiba dei ban leh, ba kin leh ïa kiba donkam ban wad ïa kaei kaba donkam ban leh kham kloi kein, ban pynstet khnang ba kine ki briew jong ngi kin lait na kine ki jingeh. Kane ka dei ka Batesi TV.